Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Myntri katnat PHE ka sarkar jela uba renik tanding do tongkhar uba deiru MLA ka than henne ka sngi hinyo trik Risau arajar arpuar ulayo ban Plie ya Mawnongrim Jong ki khatwei Tylli water supply scheme Jong ka than Mawkyrwat ha office PHE lat lau sang ya kini ki water supply scheme lamang pisah ka jingdot ka ba shispa khat ar klur tingka bat kini ki khatwei Tylli ki scheme ki kinthop ya ka Mawkyrwat combine water supply scheme, Mawnongrim water supply scheme, Nyong water supply scheme, Kse water supply scheme, Mawthong water supply scheme, Sachri water supply scheme, Plang water supply scheme, Dom Jajau, Shat, Sakwang, Bat Rangtkho water supply scheme, Kibakanthop Yaki, Southern Real Tylli Kishnong, Bat San Hajar Shispa Katnyo Tylli Kilong Ying. Uba ranik ton lingdo haba ai jingkran ula ong ba kani ka sngi ka de ka ba kraw bat ka ban sa jingkan mau ya ka dong ka than kum juru ya ka tanat PHE ha ka bala yo ban bu ikini ki khatwei Tylli ki scheme ha ka mang tingka ka ba he unget scam ru baling ba kini ki scheme kan nong ka jingkar khui ki pat ba ha ka ba kin yo ko bam di ha man na ki thliu ying jong ka dong ka than ha kani ka bu Mawnongrim ya kini ki scheme la yodon ringkat na do uba S Najar PHE Mawkyrwat uba di marbanyang additional CE kiwe ki officer ki Myntri snong bat ki pat ba jong ka dong ka than kade kar India baro kawai bat hapdem jo kini ki jing ki badang ha kar India baro kawai sngutna bantip ba ngi hame khalaya ngi dang de ki ba ar na ka jing bah ki ba hatam hari India de na ta ka dawai ka bangara yo ka awat namar kata to ginom khnyum to pinam prakhat badai tang mangi hangne Mawkyrwat lane dei tang mangi hangne hame khalaya hakabala se don ki ba complain ba kim simla yo kajing ya khon kajungi kampat kot hakabangin ya khon ki don ki scheme ki baladep bat kim simla function bhang ki tip bhang ki scheme ki don ki daw hakajing bakala hakajing pha ek proposal na dokun suwa ngin ya le ban penbe hakabangin persang na ki lap lenti ban penyo sanction na ki wei padde ki funding ban yo pentre ki scheme ki bomlong functional ki don ki daw hakajing bakala na dokun suwa in persang ban penbe ban korek ki baro ban ki community bangin salah ban yo sanction ban yo ban penbe ki kato kan ki scheme ki bala bakala man suwa ban ya kabakim simlong successful hakajing yo karenge skwa ban itu ipi bakane kajing kalong all over India baro ki state ki mat kini ki jing ya kini ki jo ki jing ban hapreng jo kita ki jing hapreng jo kita ki jing ke bangile yakun ngislo tenat ban ya thu ba ka state mekhaya kadai kabaar hakajing bahatam hakajing la ban takel hakajing la ban pendikana bawat la hapreng dua bon ki jing andre ni ban yo ka badai na ta daw ni yo ka presidential award na kata ka functionality jo kini ki wata top connection nang apoi sa ka ka sngi ka mumta ni don ha ka khmat jumi ki khatwei Tylli kini ki mau ha ka bangila bo kini ki Mawnongrim ni kini khatwei Tylli scheme ka ba he ka ba kra ngilale in a simple way ha ka bangidon tangkat ni na preng jumi kini rong ba jo ka dong ka thai na maring sto tho ba kam dolong ka badon kam ban pun khiai ki pai ba ban pun kam ki pai ba andre kane ka ka poi haman lagi thluyin haman lagi snong kata kan yo ban kren ba ki pai ba ke tho ya ka jing dong kam bat ya ka jing khu jo ka jing yo ka bam de aki yang ki sem joki ki paralok ha ka ka dong ka than ki balong ki try ya ka jing MLA jonga Kajingmut bangin by minister budan burung jongi belong chief guest in play yang Mawnongrim na kabanta ba nsam mundi sekte kisnong de ko ka bakhoi ka ba ladep treat te kajingdan kam jong ko ka bakhoi kalong ba ninyo kamet ka ba koi ba khia ban lai ni jing storm kum ki klam bat ki wei te na kita ka daw haman na ka por baga sarkar India jongi kala ai ni schemes bat kum joro kala hikai ni kumno ban treat bat ki training ro ngila yak shai hi barashi katai they house name 1992 December ba hapok ga United Nations General Assembly nakabanta ga environment and development kila rai ban declare no da kane ga World Water Day house name 1992 khnang ba ban raise awareness sha kini ki brew ki ba kumba ar billion ngot ki brew ki bampat yo ya ga safety water kani ga UNGA United Nations General Assembly kala declare nado December 1992 ban sedang ya ga World Water Day kadai nado March arpo artik kadai ga sni
kaban long ko wall watak di haman no snem bagi celebrate but have a celebrate ro kidan daga theme kum how 2021 gadan ka theme bagi ong ba kadai ka valuing water tajing mun pen chongdor bahaya ga ka ba kumbang mundi ka jimut in particular ka ba la include what igini environmental aspect ini social impact and cultural value ka ba involved lang bat ka jing sumar ya kumbang mundi anta how Ni ka sa jing mauru ika department bagi yo ikani kalat ban bu Mawnongrim na bentar jong kini ki scheme dengan puli kini ki scheme ki ban bu Mawnongrim han ka por kata kalong ya ka greater Mawkyrwat water supply scheme kabala sanction na ka program JJM bala sanction sa kundai pon kundai sa crore bat ka ba lakoba ki pratli ki shno nangta ka maurang lang combined water supply scheme la sanction na ka JJM program but la sanction Ndriu pon kundai crore but kabakobar ya ki Tylli ki shno kabalai ka accommodation yung lainong combine kaniru la sanction na JJM program but la sanction Ndriu point saw crore na kamanta kisan Tylli kishno kabasaw na kapanden kse combine kaniru la sanction na JJM program but la sanction R crore point Plie but na kamanta san Tylli kishno kabasan kamotong combine water supply scheme la sanction na ka JJM program kani sanction amount kolong Ndriu point sanway crore na kamanta Tylli kishno Vandriu site Shriu combine kani sanction na ka JJM program lai point kandai lai crore na kamanta Tylli kishno danyo ka pamplang combine kani la sanction na ka JJM program bala sanction R point prasan crore na kamanta Ndriu Tylli kishno bapra kadam JJM combine ni kani la sanction na JJM program bala sanction R point sa R crore ang prasan Tylli kishno kabakhandai ka shay kumwait kum water supply scheme ya gani tang kawai kishnong bala sanction na JJM program na kumba R point R pra crore but kabasipo kasakwang combine ya gani la sanction na ka IDF program kumba kharlai point nyo Ndriu crore na matalai Tylli kishnong bagwa khatway karang dikau combine la sanction na ka state fund MNP kata saw point like pra crore. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.